AP baru kini gilong ki khubor bam takasni. Ka Meghalaya Motorsport Society MMS kalapan napat ba halor ka jingïalehkai motor bekerpang kabalatip kum ka MRFMO Grip Supercross FMSCI National Championship. Habaya kran shakilat pathai khubor ha Shillong Press Club u promoter ka MRFMO Grip Supercross Championship Usham Kothari na Godspeed Racing ulapan pau ka jing smokeman ka bakraw halor ka jingwan ra yakani ka jingyakop jingyat kali Supercross Shakathan North East kabla long ka sin ka nyngkong hadin bunsnam ka jingya pelong yakani ka jingyakop hakiway part ki jilla Ukothari loong baka Godspeed Racing kala pelong ka jingyakop Supercross la palat arpu arsnem markilala ban pelong hadu sanspa atli ki even haki jat jingyakop bapher hakiri Long ru ba ka jingwan ra yakani ka jingyakop shaka North East kadai ka jingtmu ka bladan nadu kisnem ki blalet henry menta kala urlong hadin balayo jingya trailang barkiriushnong barkinong penyat even ha ka jilla ngimla ban penpau pura yaka jing smokeman ban wan shagane ka jilla ka ba itnat barkabadon ka jingyo benta ka babhana ki pat ba laong ukothari karkum ka jingya thu jong u hagane ka championship Ondon bunjat ki jingyakop kentum junior class khandai hadu khat wisnem khat ar hadu khat sausnem khandriu hadu khat newsnem Indian expert class open lane expert class ki nongnya batbet bha ki jingyakop kendon ru ki qualifying rounds ki practice session bar ki jingyakun final banjit e ki nongjob hamanna ka kredan Ukothari ulapan pau baga jingyada ki nongnya riders bad kinong petkai kalong kaba kongsan da kaba bu ki rukam jingyada ba jingyara pat ba medical support ha ka jaka jingyakop amdei tang ka jingyakop henrei ka jingïalehkai pat ba nalor ka jingyakop amdan ru ki program jingïalehkai pat ba ki jingyakop jingrai ba jingyakop ban ki wei par ki jingpin bernia ha ka bukut Usham Kothari ulapan pau bikila longi blapan krep ha bar ki khmi lenti ba kane ka even kan long ka ba jump bar ka ba penne jingkan mau ha ka jilla Meghalaya ka Fiobi Dalin Nongrum president ka Meghalaya Motorsport Society kala penpau ka jing sngo sarong halor ka jing job jing kinongnya akali bat bai nagathan North East da ka ba ong ba kathan kala dan lupa ki nong job ne champion kiblala ban mi khmat ha ki san ba he Kalau ong ba kani ka jing job kalong ka jing yai ai min sim ya ka jing le ka hi jing ki samla ban menta bun ki samla kilas dang ban snoutenat ban don jing ang not ban rung ha ka motorsport ka nong room kala kadawru ba ka jing yalong kloi ban penroy ya ka supercross ha North East kala nangkiu bat bun ki pat ba bar kinong yishim benta ki khmi lenti ban yo i ya ka jing roi jing ni ka jing le kai ha ki snem ban wan Kala ai khublei kerpang ye kinong penyat ba kinong kershan ki blaun ra ye ka supercross she North East da ka ba ong ba kani kalong kalat ka ba kongsan ban kentiu ki sap jing ki samla bat ban pelong ye ka jila Meghalaya kum ka jila ka ba kiu hakliang ka motorsports So the track, especially in Shillong, is consisting of 10 jumps, one tabletop and a cut tabletop. Because of the rains, we couldn't, unfortunately, we couldn't do a section of the whoop-de-doos. That means a section of the rumblers, which is very good to see. And is checked when he comes to the start line day after tomorrow. And besides the bike, his whole gear, as well as whether he's absolutely in his senses or what. So they have, that is why they have. Racing, Mr. Sham Kothari is the promoter of the Supercross, MRF Supercross Championship, and we have come together to platform to the local riders as well and to introduce Supercross in the Northeast. This is the first time, like Supercross is here, and the first time in Northeast that we are having a Supercross Championship round. So I would like Sir Sham to have Sport Society and Godspeed Racing. We are here to inform you all about the MRF Grip Supercross Championship 2026.
The round 1 is happening in Shillong, from Shillong. The 2026 season for MRF Supercross will start from Shillong. Round 1 is happening in Shillong, and then it will follow through the calendar to other cities in India. So, Meghalaya Motorsport Society, we have our Vice President here, three-time champion, and he has been the only champion from Northeast and been representing Shillong and Meghalaya, and we're pretty proud of him. So I think he's leading the younger generation from Northeast and Meghalaya as a whole, and we are looking forward to, since he's part of the MRF Supercross, we're looking forward to building the Supercross over here in the next few years to come, and we're looking forward for one day to train the young riders from our state. And we are also thankful for MRF for giving us this chance to host Supercross in the Northeast, which we are hoping and looking forward to, having MRF in the Northeast area sometime again in the future.